Megalayapost.news. Kaseng Riboy People's Council mentakasngi kelalet sindan banyak kendu yu Deputy Commissioner ke Riboy u Abelash Baranwal hak office rekam jung u hanongpo badak juga por kaseng kala aitiru ya kadar khas kebla dawa badai ban kampai khamat kerpang ya ka tungkam tungjam ya kisamla trai district hagi post beper ka DSC hagani ke jinglet ya kendu yu Deputy Commissioner layalam du samla Jason Lennox nongrum Kumu Presiden Balasan Ranlangru dan kejingadan lang Samla Mission Tran Vice President Vincent Sakwa General Secretary Eldran Lingdo Assistant Secretary lambat kiwe git khot keseng kemban penpau kani kejinglet yakendo keseng RBPC yo Deputy Commissioner karibhoi kadi sibenta bagaseng kadawa badai ban pai khmat chwa yaki post DSC na kebenta ki Samla Trai District walaupun paru kumba long ha East Kasil District dapan pau syai kedar wat haga advertisement bagajing tungkam tungjam yaki post DSC kin kampai khmat chwa yaki Samla badi trai na ke district kasengla banabru akabai dia bagi post DSC la kadai hakino kino ke district ke jelah ke jing tungkam kadai hi ban pai khmat kepang syai ki Samla Trai District ban namar kata ke RBPC ke yang ha kanongrim berbada hari boy district ru ke jing tungkam yaki post DSC di ban kampai khmat kepang yaki Samla Trai District Madagasni niwan bania kendu ia Deputy Commissioner joka Riboy. Hakabide bat kawin apeng kimat kaba ya didur bat Samla joka district. Ngi kene kindiat sngi baladam ka don kene ka jingkhot advertisement na gabenta ki babun teli ki post ki bathli apo joka department bafer apo joka district ka jongi. Kai kaba pensgokia yang ikum ka kanhun kalong ba hakatu ka advertisement kadon arbenta pila dangi page ia ka DSC is Khasi Hills lengba ka advertisement jongka kada keren syai ba ka preference kan lek sya kinong shnong jongka is Khasi Hills district kat bala dangi ya nujor bat ka company ia ka advertisement hapo juga district ka jongi hang tu ngilap bat ngi syamba kamshum ladon kajing kedau lane kajing kensyai ba la ki Samla jong ka district ki jongi kinyo na em ya kata ka preference kum ba ka is Khasi Hills ka advertise te ha kajing kendu jingi ba disi madagasngi ngila keren na ka basyai ba ka kam DSC kadi ka win apeng ki kam ki ba ki Samla ladangi page nadu kitu ki por ba ki snem ki baladab ka badai nadu usnem arjar arpuwe ya ka ba ka result hadu menta kim shum lapanmi kalau ada don lupa katu gawe kebenta bat kumba pitip bana kaliang jongka People's Council ngiladep ban yaki peacefully ngiladep ban demonstrate lang baka sit in protest ban penbor ya ka sorkar bahkan pelat ya kita result dan rei hadu menin hadu kan ga klimat ka bagi nang keren ka result ka berim mental aku ba saus nem kenti om shum la pelat dan nalur bompat pelat ya ka result ka berim ya kan ka kum khot advertisement ru yang ngi kum kaseng nyimpriang ya kan ka kum khot advertisement namar ba ka East Khasi Hills being one of the largest district haga jalla ka jongi larakahi kala ban ai ka preference yaki local residents why not Riboy te kata kada jingkli ka bang ibu mene Ahmad jong Deputy Commissioner ya ka ba updiang but ong yangi ba ngamtip ya kata ka advertisement jong East Khasi Hills dan mar bang idon ka copy tinggal somir ka copy ya ba ya itu ibenta code advertisement te ngingila dawa na audisi ba kidai ban re-advertise jadi ban re-advertise ban code advertise biang sa sisin dak ba kedo syai hang tu ba kani kata advertisement ka preference kan le cheki local residents na Riboy kata kadi ka bangi ngiwan bani kenu ya audisi bat kajingi kendu kalong fruitful kalong positive hakabidi bat ka jing bomlat ya ka result nadu kini ki South League ki baladap ngila keli ngila bani ya audisi bat ngila pan ka update kumbang ngila ban shim na ka jingkern gajang by the end of this month habakut nyobnai lanin riu tayo kada-kada gajing panpor bat ngi ko bangi keren naka basyai nakawe ke por cakawe pan kane kaya deidur bat kajing im jong ki Samla ki ba long serious ha kajing im gajong ki ba pule dangle ki penlut ya kaspa kapho ki kimi ki pa ki invest ya kapor ya kapisa karam kasya nadong syadong balai baki kun kini okam baka jing im gajong ki kan long ka basngan kalawe kan long basngan henrei ladangi pej ya kane ka drama ha ka DSC tengkat ka penbitar ngi kum gaseng namar ba ngala ban nuksa ngai pi ladangi keren ya kini ki South League Kisnem ki baladep kini ki exam ki baladep kondok hakipor ki baladep pi kala banlong baki kandidat ki ladep tho ka exam ki ladep pas ka exam let's say ila pas ka exam tenamar pa keempat mi ka result
ki kim tip laki feel laki pas kata kadi ke benikong kabaar kane ka refreshment kane ka recruitment ka batmai kala banlong ba kini kiju ki candidate ki bala det tho e kata exam kila ban tho be kane ka recruitment ka batmai na ka bata kini ki post ki belong vacant tela ada kita ki lada kiju ki breu kin tho artli ka exam lada bro artli ka exam ki kin pass ginle akum no yak bakum gitu kibro tumut kane kan wanra ya ka complication ka jingkelan haki babun kirkom trikam jadi kadang-kadang ngila pressure ya audisi menelong ba would expedite ya ka proses as soon as possible bakin pelatnya ka result kenang ba kanom don ka jingetun ku hapling kini ki artli ki exam nomor kadi kaju ka district kaju ki department pat kiju ki post kala ada di kiju ki bro ki hapan ban ya ka exam ka jongki ka pisar lut ka por lut bat ka bakam susi ka long ba kini ki kandidat ki bala lat ya ka tukarta bantu exam biang pi kane kadi kawi ka pen kuslai ngi kum kaseng namar ba ngidon ya ka age limit ngidon ya ka por badala kut ya ka tu ka por mano bahap ban shimi ka jingi kli na ka menta kitu ki kandidat ya kata kadi ka jing kuslai ka concern jingi kum kaseng tingi ngi scam ba ka jingi kendu jingi menta singi bar audisi kan long ka ba job bar ngi kmi elti ya ki por kisi ki banwan ngini ban budden ya kane ka kam Meghalaya Post.news